Ta sa si sempat harga ni nginga. Aingu yo Blei bangan. Yo ban ai biang sipi ke ketien ke Jong Blei ke badan kam. Nama ngekeren ya gini ke Jinghikai ke banga ai kerteng Kumno Phin Sngewthuh ya ke Jingialam ke Jong Blei. Nganget kini galong ke Jingmentoy ya pi kham tam ulu snam. Uba arajar arpuar aga bangin ngimtip ayungin le syengin le kumnongin le ndrei ngi aingu yu Blei bangitip pat nagaktin ke Jong Blei bangi klem syakri yu Blei ubam keren ni syakri yu Blei uba keren ni syakri yu Blei uba ai hangi ke Jing Sngewthuh uba pensyai ya ke Jing Jong aba Jong Phi ta hagini ke klip man na kwa ya gabangan sedangi ni ke Jing Hikai Jong aba gabangan beteng biang ni kene da kabanga pengen mau pi bangala keren ba Blei haba Ukraine shiga jing ke jingi Ukraine daw mensi mo ko Jong Blei but abang Ukraine chapang ke Jingialam ke Jong Blei ngakwa ba pinum klet ba Blei hagani ke por hagani ke pertei hagani ke ya jingi menta uklem yangi kumto bangin shi shakri kumto Henry ngidon hagani ke pertei rengkat bat mensi mo ko Jong Blei Dei mo uba yalam, dei mo uba hikai, dei mo uba ai jingtingen, dei mo uba penslur, but dei mo uba peniat yeki ai. But dei nak kita daw, ngakwa mentaga sngi, bangan penifi na gani kaktian ke Jong Blei. Ya kaba ngala keren menagini ki sngi ba, katkum kaktian ke Jong Blei hi, haga shiti shiki nongrom, tapi pulih nak nong ka ba praag khot ka ba khat saw. Ka ongkat ki bala yalam, daw mensim Jong Blei. Kita ken kilong ki khon Jong Blei. Ladangi ongi de ki khon Jong Blei. Henry klem yalam ingi daw mensim Jong Blei. Ngimla ba daw mangi de ki khon Jong Blei. Namar tang ki khon ki Jong Blei. Ki ba Sngewthuh yaw mensim ko Jong Blei. De de ne ka daw ka ni ka por nga kwa ba ni kai fi. Kat tu gat ne ka jingi de bat ka ni ka jingi lam. Ka Jong mensim ko Jong Blei. Ha ga ni ka voice kaba laispa laipo mena sngi fi kaba ngakwa ngan pen i shafi mena sngi haba ngakren ni ke jingalam jom se mo khoi ngam kwa ba pin chuklu mar ban chu ong ba kat kaba pile pi ong ba men sim jong Blei ong nga nang ta ba shialam dan gi bi chu ong ba Blei lam teng teng gi ong ba Blei klem yalam ngakwa ba nganda pen shai ba hai fi ba pinum klumar haba pi perkhat ye ke jingalam ni haba pi sngap ye ke jingalam ko Jong try nganda ai ka bakham benia let's say ya gani ke jingi kai menda sngi fi haba men se mo kho Jong Blei uwan chi gani ke perthei wali klat ye gani ke jing shisha ko mangala de ong de nong yalam haba u yalam yangi ki brio ke beshakri yo Blei ye fi yanga u yalam ki eki e bar ni hab ye gaban up aga jingalam Jong haki bobon ki liang Henry pidebin tip aba unyalam kumno. Ka point jonga ka banga kwa ngan keren khnang ba pinum bakla ba pindan nongrim. Ka point ka ba dan kam ka ba pidebin Sngewthuh kumno men si mo kho Jong Blei uyalam ka jing jingi. Ka banga kwa ngan ai men tag sngi gadai men si mo kho uyalam sha ka ktien ka Jong Blei. Ka tagade ka banga kwa agani ka por ba pin pinda pensyong nong rim baha, pinda sngap baha, pinda syai baha igini, the buram igini ka banga hikai ru namar nga kwa na vyo banga ong buram kamot kongo pentri kamika namar ngayo iki priu ki klumar pala dagini gisngi biki ong mensium yalam nang ta ki sngap iki jingi thu lepan nang ta ki sngap iki jing pho sneu ki sngap iki jing yo ki sur ki bobon jai ndre mdan pat ka badon nong rim naga ktien ke Jong Blei. Da perkhat bahaya kata ka bang keren. Mangam kwa babin poy ke jaka ka bah ka bakhat du biong ani ngala bakla. Babin babi pat nda ka bakla slam. Kawan ra ifi ke jaka ka bale rain bat kibriru kinum shania ke jing Jong Phi.
Fi haba men sim khot uyalam. Ya ke jing em jong aba jong fi. Unyalam bet ningkong shaga ktien ke jong Blei. Ngaju skot nat bangan ong igi brio boro kata ktien. Mangam de shania ya ke no jing ong jong brio. Bu Blei ong kum ta bu Blei ong kum tan dai na ka don jing dai. Ka ban nak ktien ke jong Blei kata ka kham shinga ni. Padahal kita kadang ngapuli ke ni ktien ke jong Blei. Ka gospel ke jong Yohanes. Kalau nang ko ba khat rio habau jisu kurani ki senran wang ngadang na pipuli khat ba khat arwang ngadang dan shibun ki ke ba nang pin ri pin pat la ban sha ki menta and then lawan mo umen sim ke jing shisha ken un ya lam pi sha ke jing shisha bar fi ke jing shisha de ke tin de jong Blei bara ba umen sim khot wan ban hiara ke ni ke perthai ban ya lam ye ki bangai ye ki brio ke ba shakri utrai un ya lam ngi sha ke jing shisha baro but ke jing shisha nga kwanga ni tu fi unyalam se jing shisha jong ke tien ke jong Blei ya ka tanga kwa ba bina bat ba menda ke sini mar ngayo i ne ba ki prigim su tro ne ke jing ya ti jong la shem la bon snem ba ngayo i ki priyo do menda ke sini ro kidang nge kidang nge nga kwa nga nong pi ke ne ke por ni dan yo men se mo ko jong Blei u ba yalam ngi ba la ba yalam ka ban nin ko e au jisu ne kabahaba mensi mo ko jong Blei unyalam se jing shishan what ya like nangta malakran bon sini ngene dengan ya keren ba haunus nam arajar arfu ar la da day fi finia de pet bahaba pe pisngap e jingalam jong mensi jong Blei pet ba kata jingalam kadan nong rim ne em na ga ktien ga ko jong Blei namar mensi mo ko jong Blei unom ya persha ba ktien ga jong Blei Uwan knang ru ia ka banyalam ngi shaga jing shisha jong ktien ke jong Blei. Pipuli na ka Bible ke gospel jong Yohanes ni nang bakhat nyau jisu ang ktien ke jong Blei ka lang jing shisha. Fi pipuli ia ktien ke jong Blei na ka Bible wat na do ka testament berimru pipuli to sam ka beshispa khat khandai mo pi ngangai pi kan mau to sam ka beshispa khat khandai ka tu ka baong ka beshispa san na ngambakla sam bishis pa khat khandai ka khat ka bishis pa san ka ba ong ka ktien jame ka long ka sharak iki kjat janga ba ka jing shai ka lenti jonga ka ba mot ba nda haba pi dan na ka jingalam jong men sim ko un yalam she ka jing shai jong ka ktien ka jong Blei ba nda haba pi ya ka jing shai jong ka ktien ka jong Blei finum klomar ka jingem ka ba ngakwa ngani kai fi men ka singa dai la da fi mot ban ngap e ka jingalam ka jong men sim ko ai unyalam fi she ka jing shisha jong ktien ke jong Blei wat nom ken ria na ka na rim na ma ke jing shisha jong ktien ke jong Blei ke de krao Yohanes no mo pra ke khat balai pu arwang bat pin yo itu ye ke jing shisha bat ke jing shisha kan palai no ye fi bon sien ni po ye ke jaka ke be na mar bangi klem itu ye ke jing shisha dengan kuat mendaga singingan peni fi ke jing shisha ka benengkong kata kali ke tien ke jong Blei but umen siem ko jong Blei le yalam mi brio da umen siem jong o un yalam se jing sha jong tien ke jong Blei nga yo i ke ne ha ke ne ko Bible nga pet ke ne komio Petras brio ba len new jisu brio ba mau ba khlem la yang adu ko bakut uba ong no ko ke tien uba na pet i ko mo bamla ubam dan ye ndrai da pipuli adin ka Pentecost agak nang ko ba ar hadin ba men sim ko hiar chine ka pertai hadu ka kamera ka baneng la pendap iki do men sim ko ke le thul pa ke le kren ke ba ki thle but na pipule ba ka dingla hiar lo jong ki we pi we gidan ko sis pa ar bu mot ka jing duai jong ki ka sawa chi ka nang ba Jerusalem ro ko kana do ba ki priu ri jar ki wan snap an pet ke ik ba pipule yang ni ka Bible ko ki la kinde threat but ki la yesno ngo lengan ki ong palo ko mod yu ndre ki we ki ben ki ong kini ki brio ki la bu ai ki la kedang wan thamai fi de pipet bang ni ye ne ki jing shisha ba nda ba men si mo ko jong Blei hiar ha ki brio o Petras do ba nda pe i ko mo bam snot ho e ro review in amang ni ba nda ba u inda ba yo sno ki ni ki brio ki wan pe hadien ba ki yo priang men si mo ko ba ki sedang ban kren ben o yang jaj ang Bible ula penjam mo ang ko ki rang ba Judea ba pibro ba chong Jerusalem to fin tip ye ni to sha skor ki ktien jonga
Wong na bakini kimbu ay ko batharay mapin ray na makadang sipor gasngi. Hari gani galong ko balaong daw Joel nang tulpa. Kan jagi sngi ba khat do ang Blei mangan ten ay man sim jonga halo ka do baro. Pi u man sim ko jong Blei u badon na Petras. Nda haba kami ke jing klumar ne bagi brio ki kren ben dan gi bishkun det dan bishulungo. Dan gi bishepet kai. Wat kini gi bi dan ang ni gi ba yo pa dia sim ko ro ngataray na pleng jo kikim so thos thao. Review i abo Blei u jiet u Petras ban pen sha gi brio. U man sim ko jong Blei u yalam u Petras shakatien ke jong Blei. Open kan mau u ke kitab Joel. Bara bo Petras u yang aga bor jo man sim ko kren dala deu nong ong ngi don jing pen slek ngi don jing pen pau no Blei ngi don ge jing yo i ngi don ge jing yo so no tra ong ta. Fi u Petras u yang u kren ni ke tien ke jong Blei. U pertada ke sur u bejam ong kan ni baro ke dai ke tien ke jong Blei ko ong ta. Aga kitab Joel ko ong agi sngi ke khadong an ten oi man sim halo ka do baro. Fi kata ke pen snap jar ke pen bet lut ke pen kia lut ye ke jing kelumar baro ke pen kawanra ye ke buram jong Blei ke pen kelabamut ye ke brio lai jar ki kelabamut fi kata ke Jingialam ke jong trai. Fi ngalap igani kitien ba ngalap igani ke jing shisha igani ke sngi bagi brio ki ong uyalam Blei khlem dan pa le impact kam dan kita ke jing mi nang ta ka krau khlem dan ke ba ka ban wan ra ka jing klai ke brio ni ka ban wan ra ke jing mentoi ke shu pen sarong pen mane ke do jong ke brio bagi ong Blei kurane ga Blei yalam ba ke shu kun tiu pen mane ke jing em jong ke brio ba ngakwa na pi dan ke brio ke bale ke prophecy ru ele de ke khlem ne endre ke shlit be pa ke brio ke ba shu kurane ke khlem dan jing de ka Bible. Baleng kerana dukan ena mengakwa bapi ki besngap ikni ki jingi kai jonga hagini ki pol ngakwa banganong fi tangin tip ikni ngide ban buram bahai ki tien jong Blei ki bo Blei wai ngide ban priang ini ki tien ki jong Blei nama ki tien ki jong Blei ki bangiyo ka dei ka ba khodor palat ag jing em jingi jumudur bi lada ngim dane ka Bible chinongin pai ngin sunget kelumar ke brio ngin sunget dan ke brio sunget kelumar bana Afrika sunget kelumar bana Amerika sunget kelumar tau bana sei nget kelumar ke brio gini singi klem Sngewthuh nget lengba ke prophecy ke yo lengba ke Facebook lengba ke tuki aka ngakwa nganong fi haba bidani mun sim ko e jing em jong fi haba bidani ke brio jong Blei ngi ke hikai ke tien ke jong Blei haba bidani ke tien ke jong Blei ke jing em jong fi haba pilaban duai dala di so try but if duai bo Blei unya lam fi bidani ke jaka ke shakran Habidana ke jaka ka baklumar bale Petras u yang nama udane men sema khoi yalam jino yalam se ke tien ke jong Blei se ke kitab Joel fi kata ke dei ka bang kwa bangan ong ye fi hagane ke por ba fi na puli nak ni na Bible na mi ke jing e ga Bible pet ngan pen fi na Bible haga kam ke apostle na sao na haba u Petras u pen kia la de pen kia itu beriu ko fi ikadan ke jing klumar ni kidan ki beriu bala pediang la kelam la dan ke jing le abjur ba la pen sitom la berngam berset ki jong ye gini ki apostle Ani pipuli na kung nako bisaw jong khat bar pulai kam apostle gong habla pulai noi ki gila wan chila ki parlok bagi le tu baro ki bagi rang ba lendo pipuli ki khat bar saw gong haba gila yo sngo kita gila penjam la ki tino Blei de ki jingbat gila ong atrai kan rat meu Blei ba thau ki beneng ba khndo ba de ki duya baro kat ki bedana ki u bado mensi mo khot de ki sintul de bet u pa jing shekri jong me mela ong balai ki gentle ki bitar lep ki pat ba ki perkhat ki betala ki siem jong per thai ki yang ele ba ki no sin char ki lum lang per sha yu trai per sha yu Chris jong u phir ki kuat ye ka tien ko jong Blei na khwa vin de yo bai kata ki kuat ye ka tien ko jong Blei ki kuat ye ka kitab Sam kala nang ka baar fi ahang ta fin salap ba nda haba pidan apa ka jaka ka be nda pimut ban dua ya apa ka Jingialam ko jong ban sim ko what you do ai glumar kini kita na pren ke jingle abjur Hre haba ki tuai ki ong try me ong da ke tien ke jame kapa mot umen sim jong Blei open ki agini ki brio ki beton nang ni ban tuai da kapa open ken mau ye ke tien ke jong Blei kapa kurena ke kitab Sam ke nang ba ar bat la kuat ke ta ke jing tuai jong ki
But nda haba ki duwai, ya ka nega jing duwai, but haba ki kirpat yo try kat kum ka ktin ka jong Blei, pi puli ka jing mi na nega jing duwai ka day, ha ka khat ka life away, jungle nang ka saw ko ang anda ki la duwai la pen ka nyo e ka ta ka jaka ka ba ki li seng, la pen da pi ki baro do mun si ba khot ba ki la kren tinu Blei, da ka jing snow slur, pi ka ta ka ka banga kwa banga ni hikaya pi men da ka sngi. De pitana ke jaka ka ba klumar wat le tuai klumar rang prion la poi ke jaka ka ba e tuai ke lap kan roise yo Blei ro knyum yo Blei ro no de nang ta kren klumar batai benbun ketien kren ni ke e kren klumar kren ka lap teng teng ki kren se ketien menti yo Blei ro nga khwa nga nang fikini ap teng jong ni ke jing e kim klumar ki kan mau ke ketien jong Blei ki tuai baru mensim jong Blei pen knyu itu ke jaka ka ba ki seng Fika taka dega banga kwa banga nong fika ni kapor. Ngekrene pi baro iba ju snap ini kijing kai jonga. Snap bahaya ke ega kaba pi yo sngaw ke ni sngi. De pet bahawa chunget dot ega prophecy pi yo ni bre wala ka bible ko wat nyo ben. Hawa chunget klumar. Nama kabam dan jing dei na ka bible ka baklemon ra fi shi ka jing sha ka tien ka jong Blei. Nga kwa ba pin kan tan mar dor ka ta yo ka poi ya pi ka chaka ka be e. Fi ngayo inang ni ngayo iba nda haba u Blei Ukraine shagani ka bala. Daw men si mo khoy mar hagani ka por. Ka jing trai jong men si mo khoy ka dang long fresh. Ka dang long ka ba piang ma dang thamai crack. Ki dang shimi na ka kamera ba neng ka dang dan ka jing trai ka ba kraw. Tama gini ki brio ki Sngewthuh ba nda bu Blei yalam ki. Yalam se no shanor. Yalam se ka tien ka jong Blei. But nga kwa bangan pani ye fi na ka sngi ya ka ne ba. Findup shai ha ka jing island ti ka jong fi ba. Kumno tharai Blei yalam e fish ka tien ka jong Blei. Kawai galang ngulum si alam pi pin khaprep to su khaprep to ba Blei su ai fiktin Blei em ngam dei ta. Fi kwa pa pinia ke ti alam jom sim jong Blei. Dan ong biang ini ketien unia lam pi ketien ke jong Blei. Ke ketien ke jong Blei ke unia lam ke dei. Ba pi dei bandan ia ke ketien ke jong Blei. Ha ke jing em jong fi sibon. Pi di pindan ke ketien ke jong Blei sibon. Sibon. Nasi sutunat tu si ki kalusai ke baong lanang balai khat bakhan ri baong. Ai ba ke ketien ke jong kures. Kan syong kerhai apa jong fi. Ha ke jing start baro. Lada ka don kerhai fin lap abo men sim jong Blei mot man keren chepi un keren nang no na tin ke jong Blei bat haba ka don ka tin jong Blei ha ga jing im jong fi fin lap an Sngewthuh o ka ta ka de no try o ka ta ka de no try o ka ta ka don jing de na ka tin ke jong Blei hang ta pinum pakla na keren kendiat igi brio gi belej banya slop igi brio fi ronga yin gi brio chu keren gi brio penram igi brio chu keren klumar tapi ap la duai bo Blei un pen sle fi un yalam man sim khoy kan ma unum yalam shabar na ka tin ge jong Blei aba pilet kum to bishong yin gi brio wale shu lap me ke keren ke politics ke ne ke tai la fi keren ke apa ko no to fi try laminga ke igi man keren ke yeng na kan ke tin ge jome but wale open the plate bible bo Blei un pen efm kata ka badana po jong fi kata ka de ka ba Blei un sakran fi ha ka por ka batan ka ma ka to ye ba de ne ka wat e priu shibat fi kan do ro de ngam a so do no jong fi mun sim Blei ni lam be ta mo ni lam kat kum ka tin jong Blei ka badana ka do no jong fi dan ki priu ka ba bible kim police li wa ka prophecy lang lang dan ki priu ka ba bible study ju tre wan ju tre ngap wa pat ki jing pen pa ki jing to pa ko lang lang na kwa na fi shunget klumar ki ya itu shu soitan pen bakla shu pois klumar shu le ran ki jing em klem pois no ro but dei na ka da ng kwa na ng fi ni ko por wat shunget klumar dan gi penting dan gi pen khlau dan gi pen sarong dan gi keren gi tien gi Sngewthuh nat ng kwa na fi Blei bu pen sarong pen Sngewthuh nat pen khlau ni e Blei de belam se jing shisha chong gi tien gi khoi ge jaw da hagen ni ko por ng kwa bangan yalam shu ipi shi ni tin ke jong Blei what juklet ye ni ko kret lebi puli na ke kitab sam ko nang ko ba shispa life upra pinyo iba ke tu ke tin ko Blei wong mo nga se sutunat propo nga se ong ge brio ni ke de ke tin ko pide ban pide pin pat ba ong ko no sam ko ba shispa life upra na ke khat ko ba ar wong ngan mani dem shi ke temple ko ba khot jome an aingu ige keteng ke jame namar
ke jing le isen e jome bat namar ke jing shisha jome naba mela pen kraw yala ke ktien hakli yala ke kerteng baro naba mela pen kraw yala ke ktien hakli yala ke kerteng baro utaw di Blei u ayo mensi mkhoy bangin leyu bangin ra ya ke ktien ke jong Blei keleng ti inga ngayo I baga jing shikri jong ni ga balang hakani ke ktien ke jong Blei da bin puli da bin pet ba ya ke jing shikri jong ni ga balang ga banin kong hadin jong ki apa hadin jong ga sngi pentecost mo banong da bin puli ba ha ya ke ni ga bible filap kum ka kam apostol nang manriu ga khat banyo ga ong ka ktien u Blei kalaroy ngasi setunat kita ka ba ar ka ba wan ga dai laman bon shi ka dai gi sunra na Jerusalem but babon na giling da ulah ko ngu ya kata kajing ay fi ka jing roi ga bishisha ha ka jing dai ba ka jing shikri play ga dai ba ka ktien u play ka roi dan na gini singi ba ang ka roi ka jing shikri ka la roi ka balang jingi da ka ba yapon brio buon pa tang ka khli brio ka bom ka brio ka bom dani ru am tin play rum dani ka jing e you play rum dani ka jing long jing em ka bishisha rum dani si bon to ju snot na ek to ka jing bon ka jing roi ka bishisha ka ba mi no men se mo khoi ka dai ka ktien u Blei ka la roi fi puliang ne ngasi nat igini ki ktien ki bedan agini ga hagini ga balang namar ka bible kong na fi puli ki kam apostle ko nang ba ka praga khot ba san ko ang kiti namar ka ta anda ki la ya plaba ya lap ki ktien u trai ki le pai pa Jerusalem ba ki la lap ki gospel ki bon ki snong ko Samaria fi yo iba ka central part jongka balang hangni apoka apo ni ke adin ke Pentecost ka dei bet ba ngayo I bet ba kani ke balang kala nang roi ndei haki eki kila nang roi haki ktien ke joplai ngai so tan e ka ktien man na ka por ke jing em jonga ba ngai kwa ru ba ki brio haki ni sngi ba mangi manga mapi bar khat bangi shakri u Blei ba bangin nang ye ka jing shisha ngan puli ke wi khat le ke bang so tan ba ka dei haki kam de apostle nang ko khat khandai de puli khat ba ar phogong kumta daga borba e ka ktien utrai kala roi bat kala jobru tangino me pau nam mangi ainam pau nam ubrio ani kiski pau nam ubrio bo apa Facebook pen ia YouTube pel like leng priu ge pek ye kwa dan ge brio watang yang ngi kumne be kran ni ktien ge jong Blei hagi YouTube ki priu kwa yo I dur khmat chingi teng sa per khat ni nga sngo lengo igini nga kwa bang nong fi nga la persangkat bala ban kran ni ktien ge jong Blei jan man la ka tayo nga kran lai sau sin balai ka balai nga kran nga yo ba ini khot ba arpo ni lenong ba khat khandai khot ba arpo kumta daga borba e ke ktien utrai kala roi bat kala jobro aw nga sngotana e ga ktien nga khwa ba hangno bangi lai hangno no ko yeng bangi rong haginu ginu gi jaka gi bangi don bangin pen I ba ktien jong Blei ka debe ban roi ke ktien jong Blei ga deben job but hanta vinyo I ba men se mo khot jong Blei untre daga bor ga jong unamar ba pilet ye ga ban pendap ye ga e ka bo Blei pa e men se mo khot ga ta ga dei o men se mo khot u wan ban ya lamingi shege jing shisha baro fi gap ka jing trai ga jong men se jong Blei ha ka balang ga ban kong kani ba hadin ko Pentecost ga dei ba ka ktien u Blei kala roi ban kala nang job ro tungin yo iba mde bangi lang success mangi mde bangi job mangi shimet tungin yo I ba ki balang ki roi ba ki job ngayon idan ki brio ki papanlay chingmot ba ki roi namar ba ki shnagi yung mani ba he ba ki le don banget ka tajar ya kata ka don kam ho kata ro ba don kam ngam nyo be ni kata don kam ga yung mani don kam ki lom jing tap don kam ki modern kam ki tiar ki tar don kam ka ki brio shibon don kam lu pisan nga herika jing roi hang ni ka bang sotna ka dai ka tien ka chong try ka la roi haba ong ka tien try ka la roi ba ka la job hi ka pamut ba ki banget baro ki banget ki de ki ba piang ka jing hikai ka tien ka chong Blei baro ki banget adien ka Pentecost ki dei
kiba haladiru kide kiba don ni tin ko jong play namar pinde yo I ya gani ke jing shisha agani ke bible pipule ke din ke jing pichi tom ben ke mi agani ke por adin ke pentecost pilap gal nang bu prayer khap sa ko ngom kam apostol ko namar ke tai kita ke bela pun sakma ke lek leng kide ya lap ya kata ke ketian siapin sakma ke bengai tang bakat manang sakma kata ke tin play ro kanang roi namagi bengai kide ke bedon ke tin ke jong play baru mensi mo ko jong play shai ki bakin ngap jar open ki bet ki bakin kran ke tin ke jong play but day na ka daw ko nga nong fingi don kam te ga ni da don kam pala nga hikai ga ni Jingialam ke jong play nga ngan pen jrong ga ni na magani ga don kam ba Kumno Phin Sngewthuh ke Jingialam jong play ka balang safe ka balang sound ka ba day shisha ka bang kwa nga nong fi ka balang shy ka ba shngan pala ke dai ba ba pi ong ba mun sim jong play ya lam fi ai num ya lam fi shi feeling sig jing ngao of kibriu mentai ni sni ki yai palat de jing snow ka to ka jilong ka to ko belong sensational wa ang ka tin english ka pa pisulong shu snow day ni snow tenat dan kibriu wa ang ni snow mas kwa nang fi Blei ka jing sha ka bible me kwa ka jing snow kwa ka jing e but ka kwa nang fi ho ba one ka jing pen slap ba dan man sim ko pi snow to dan ka board no Blei tang ba wat shi ya ni ka jing snow na kwa ba ka jing dar ka jong men sim ko kan lech ka tien ka jong play Phin ngam Phin hiar Phin do ro isni wat la da fi ya ha ka ka jing lam sim ka ba I kum Phin kiu shi benang do ha ko isni Phin ngam Phin do Phin poison shi no ro la da film da ni ka tien ka jong play ka jing anga duai ba ni ka tien ka ba nga kran kan pen kan det ben riu fi kan pen pai ga lenti ya jong fi shi ba dai kan penong fi finum tiang ban yang kan nong rim jong tien ke jong play hadu ko bakut jong jing em jong fi ngan pen I fi ni ko por na ni tien ke jong play ba u Blei u de u Sngewthuh na palat ban yo I ba ki bengai ki dei ki betan ye ke tien ke jong play ngam itnat ye ki brio ki ba shakri u Blei ki ba batai star ba fi tip shiboni ki ba ni ko perthai I wat Ibreu ke bala kham shakhmat ke kamu Blei nangi shonkai ki kren ni ke sanshar ke khadar ki kren ni ke kam politics ki kren shapang ki jingja ke perthai ki kren shapang ni ke jingpang jang ni ke virus ki ni ke bami menta ki kren shapang ki dawai ki kren shapang ni bat kada pen sarong ro namar ba ki tip shibon harenga khlem yo I bandan ki basno sarong bakin kren shapang ke jing shisha jang tin ke jong Blei na kwa agni ko potongin pen kelai garu kom im changi tongin pen kelai garu kom kren changi tongin pen kelai garu kom ya changi de ka bangi Sngewthuh ba bangi ya apa ka Jingialam chomen sim jong Blei tongin ya bat ka ktien ka jong Blei aga jingam no ka ktien jong Blei fi aga jing sham jong ai ka ktien Blei ga de ka baton kam kata kata ngayo I aga ba khat do hi ko ma angu jisu how Marcus kan lang ko ba khat lai ga khat ba lai puai wang ka beneng ba ka khandau kan net no har ki ktien jong a kinom do no lalo ta daw ko aga ni ko por ba la da day if you finia but um sim ko jong Blei sim ko jong Blei on yala me fi shil jing shisha bar ba ka ta ka ni ktien ko jong Blei pengen pen I fi sakaba ar ga ni ko por se kani nganam pen slam piaba ujisu u ong ki sunran ngini kot nang tu ngini base nang tu nang naga tu ka gospel ga jong yohanes sun nang ba khan riu khat ga ba khat lai pi haba u ong yegni ga ktien u ong onda la wan u men sim ma u men sim ga jing shisha ken un yala mi fi shi ga jing shisha bar fi u ong namar unom kren na la din de iki ru ka ba un yo sngaw un kren ba un pen pau fi iki ru ga ban sawan pe uang kumno un penan buram yang na ba un shim naga jonga ba un pen pau fi na kwa pin bat ba ne ha ba uang un na wan un sim khoi un sim ga jing shisha un yalam yang ni shiga jing shisha ba ka ban ko ngala pen fi un yalam shiga ktien ga jong Blei ka ba ar ka ba ngwa ngana fi ka jing shisha ga dei Jesus Christ
pet bah gini gisni de fi ong pi ya ga Jingialam Jong men sim Jong Blei ba pilit poi pen ban sya kata ga jing penan buram yaki wai pat la da pi don aga jaka ka ba pi la yalam da men sim Jong Blei men sim Jong Blei yalam sya ga jing shisha but u ei ba de ga jing shisha tao de Jesus Christ kat sao Jong Yohanes ka khat man riu ong yu jisu ngau balang kalan tiga jing emba jing shisha la pimat paniat baru men sim Jong Blei pinum lai ya lai nau ni balang ka jing shisha tao de Jesus Christ pet ba ba ka jing shakri Blei jingi kan dege bangi ham kran yu Jesus Christ ki jing ruai ke bangi ruai kin dege pa penan buram yu Jesus Christ ka ktien Jong Blei ke bangi kran ke bangi yos no kan dege bet ka kran tang shapang u Jesus Christ namar u Blei hapneng ulabu bade tang da u ma u bat sha u bat da ulang ki egi e baro ula ai ni ke kerteng ke Jong Jesus Christ bukan ke kerteng ke ba jurong tam bat ngakwa ngan ong fi habau mensim ko Jong Blei uan banyalam ngi ki priu ke shakri utwai u kwa banyalam ngi shka ktien ke Jong Blei ba ka ba ar so Jesus Christ pet be yo ka lentia Jong fi kam dei so Jesus ka dei shka priu teng dan ki priu ke shakri u blem dei so Jesus Christ re shka niam jongki shka balang jongki dan ki shakri u Blei shiki tu ki priu jongki ginong elam jongki kila pelang Blei ki kila mani ki kila bura madu bam long su bani keren ro berkekerteng Jong jisu kalawan ba ar balai ngakwa nganong fi kata ka dikabo bakla Yohanes no pen baptis wang ka day nga bangan mandrit ka dayu ban man kraw udong kalang ka bam pit yang awat taman kata gi sai juti kat u Yohanes no pen baptis o bagi priu kala thap nget yu ubude Messiah rew no priu ka jing shakri Jong ubarak ka bo reflect but open palang ni jing shakri Jong o show Jesus Christ na mi jisu ang khmi khon lang bra Jong Blei o kit no e ko pop Jong ko perthei barok ibriu ke lingo rew no priu yang wang uni ulang ngang pen baptis da ko rew no wan ma un pen baptis da ka ding ma dam se mo ko ngakwa ngan ong fi Shibon Gibriu kim kran yu Jesus Christ. Petras akapor bo yalap ngani thu ipi hadien bu pen kia yu tu brio ke keteng ke Jong Jesus Christ. Daki wan pet uang. Balik wan pet yangi kumba daga jing real play jingi bangi pen kia yu brio em uang ka keteng ke Jong Jesus. Kataken ka wan ra ke jing kia yu brio. Pi na puri ba ka Bible haki hadien ke Pentecost ke balang hi haba ke kran ke ketien ke Jong Blei haba ki lek ban yethu ki le yethu be tang spang Jesus Christ bang jing mi pat Jong kataka de pure gospel kataka de jing shisha hagi ni gisngi ngayo i ki priyo gis dangi kaban sidetrack lani kaban ya no shikwe pat da ka baki klet ya kaban ya hagi ni jing shisha kaban kong ban yang ka nong rim jong tien ka Jong Blei ka ba ar ban penon boromio Jesus Christ lani ban yang hagi ni jing shisha ka ba ar ka ba Jesus Christ fi dena ka daw yang ni ngakwangan pen i fi nang ne ba la da fi ya bat u jisu la fi mot ban ya bat man sim Jong Blei ken mau bo Blei kwai fi finet krani ka no ino re tang ki tien ke Jong Blei ba tang yu Jesus Christ krani ke jing yap krani ke jing mi pat jo krani ke ding fna ka Jong Jesus Christ krani ke snam ka Jong Jesus Christ finio i krani ke kerteng ka Jong Jesus Christ krani ke hima ka Jong Blei finio i Blei un don ren kat ba men siam ha ke jing em Jong Blei ta ha ke ni ke por ngakwa bangan pen i fi shu kaban kong bang krana ba men sim khol yalam un yalam shi tien Jong Blei kabar un yalam ngi show Jesus Christ ulang ka jing shisha si ka tangi Sngewthuh kabalai ngakwangan pen i fi men ngi si kini ki jingi kai ki ba long kum ki jing ajing mat ki ba don kam palat ba pen Sngewthuh ki jalam Jong Blei fi haba men sim khol Jong Blei u yalam fi tangan ong no kumne Kumno tharai phintip aga jing im Jong fi ba phila don i jing penem kita ga de don kam tam kumno phintip ala de ba phila de gi bala yo jing penem dan ki prigu bishong
kiba perkat bagila yo jing penem nomor ba kila ya lap ektin ke jong Blei ne bagila ishimenta ke kamu Blei ne bagila donang tu niam ne bagila pen baptis ro don kiba shim bagila pen ngamru bagila pen baptis ne bagila kila yo jing penem don kiba ong bangala rung balang la long dekat tu tak kadang la yo jing penem ngas ngoma ya kata nomor don kawairu ke bible ke ba ong kumta ya ke jing penem mi ngakwa bangan ong fi tentang ko ke nong rim bat kata ka nong rim kadai ka basai ka dar na ka bible ngan puli fi na ka siti sigi nong rom kala nong ko befra ngini puli na ka khat ka bakhat riu ko uta u men sim hi u ya plasai ringkat bat ka men sim chungi ba ngilong ki kon chong Blei tangani ka nong rim ka bala ban penti kenai fi ba pila don ya ka jing penem ka jing em chong u Blei kwa ban ya lam fi shata mentoi u Blei ya lam fi jenis dan apa pimpat dei ki kon chong Blei pimpat dei kon chong Blei Blei no milam manang te neneng pi puli khat sang wala kot mene por sedang kabab ko kat ki Blei lam no men sim chong Blei kita kilang ki kon chong Blei tela da fi kumlu bin te pi long ki kon chong Blei de men sim ko yi u bawanra ye ne saki haga men sim chong fi u men sim chong Blei bat ka men sim chong fi ki don ke saki ba pila de ki kon chong Blei kamut kadan kata ka bangi ong haga ketin English ka assurance kata ka jing penti kena pen scam haga dot not jungi bangila de ki kon chong Blei ba pila tip shy ba pila don ye ga jing penem haga jing em chong fi mano ba penti kena ye kata mdei mano mdei bon ong mano mdei bon pen le mano ipi ya mdei be la mano ipi day bahakaman sim jofi pila da tikna yaga daga jingpenem bakala don ga sakhi shapo jokaman sim jofi batuman sim jong Blei pila da scam traj bat pila tikna bakala don ga jingpenem kata kan gidai ke jingialam ke jokaman sim ko open tikna open scam yaga jingpenem haga don changi na kwa pinda bat bai kata lada fi bakla nang ta ke jing im jopi kan dei ke kiu ba hiar pin sngo manong nei dan ko ponga sngo kumang ayo jing pinim dan ko ponga sngo kumang klem yo jing pinim dan ko ponga sngo kumang alamat yo try dan ko ponga sngo kumang yap lut itu ke jing e yo Blei fi nga kwa ba pin de tikna ba wali ya de ke jing sngo ngang biang si sen ya de ke jing e ba de ke jing e ke de ke ba pin de tikna ba ha ga do not jofi ba pila yo ye ke jing pinim fi men sim jong Blei udai mo u ba wan ra e ke ta ka ye kata ga assurance uba confirm uba pentikna hapo jonga mensim jong fi ba pila dei ki priu bala khapat ki bala yo ai jing penem to halor jonga ne point ngan pen if kan dia wait tips halor jonga ne ba mensim jong Blei de ba pentikna pen scam ga do no chuni mangina dei ki khon ga jong Blei fitep wat ye ki eki ai ro de mensim jong Blei ba wan ra ai ne na julap aga jing im jong aro de pit wai ga jing im jong fi de pit don kono ko pim Sngewthuh pin yo na pim yo tip ka dei ne kam dei ne ka bang ya den ti ba pit wai ga tamalang sngi but pim piklumar pim tip ka dei ne kam dei nan pin if ne ga ba do kan dia ba la fi ya ba do try o men sim jong Blei unya la mis ka tin jong Blei nga ang fi but kani ka point ka bang kra ni nga ba men sim jong Blei open scam ga jing pin open scam ru ye ki ba shwai ka ba pin yo aga jing but kani kani rap fi ba fin tip ru ba kani ka ba fi mut ban le aga jing ne pit mu ka dei ka ba nau Blei kita kani rap ai fi ba pin so thoi ka jel am job Blei ran ki priu bishu klem so thoi ka ne an pin fi pi tip kani ka dei ka don kam e ba la fi wai ka no pihak andan ke jing scam aga do no job fi ba kita ka jing scam kawan na men sim jong Blei open scam me ga do no job pi aga shiti shigi hebru kul nang bakhat wai khat ban gong gong ka jinget kalong ka ta ka jing scam yiki bangi kermen ka dai ka jingten ju mo
ke evidence ke jing ke dak ki pompat yo i fi dafi pi mot ban le ki wat le da jing snow jong ke clear jong fi de ke sai wan ke ni ke jing snow scam ga do no ke po pimpat yo i kawan ke ta ke jing shai ke ta ke jing ke dak aga do no jong fi ke po pimpat yo aga jing kala de confirm apa ko men sim jong fi ba ke ta ke jela mo blai ka ba khlu mar ke do no jong fi ka ba jing mo fi ke snow comment so tan re do no jong fi ke khlu mar check bai ke ta kampat de no blai sa fi Sngewthuh jela mo blai ba men sim ko jo blai wan ra jing pen scam aga do no ba ning ko ke jing pen em ka ba ar ke ngan sa pen shai piang ne hagani ka voice message ka banwan balar pi kwa ban Sngewthuh jela mo blai aba pi mot ban tuwa no ko ga jing yet hado ba kana wan ka ne ka assurance ka ne ka jing Sngewthuh kana jing scam ka do no chong fi ba ta ka de ka sur ka jong man sim chong blai ka do no chong fi pinyo ke pi tuwa tang kan det sni de tong ni tuwa ba fi hagani ka por ko pa de ka do no baro nga yang ne ngadange balang ba ka ne ka jing hikai kan ya rap ban ya bet kan ya dabakin num bakla kan pen scam ya ga jing shikul play bat ngakwa mangan yo i baka ketien jame kala nang roy bat baka kerteng ke jong Jesus Christ kan nang crown haki brio gi bayo snow ya ga ne jing hikai ba baro keterang ini ai daga ne ke rukom ngin bod igi jingialam jame ka bedai kat kum ke ketien ke jame ngin bod igi jingialam jame ka bedai be tang how Jesus Christ ngin bod igi jingialam jame ka bangi da tikna ga men sim jing bangi na degi kon gi jame ba bangi dan ke jing snows kam ki eki shuai ga bangi ni i ha ga ega ba me chuba igi jing duai jing trying it ngai men yarab balang ba ni gi jing hikai kan penshai gi ni gi priyo baro ha ke kerteng ga jong chi singi duai amen bat amen doble ngul khu fi ku ble shibon kan ni ga lang gi jing men toy la fin shashkor